Te paralok, ïa kine em ngim ju dei ban pynmynsaw namar ngi hap ban burom ïa kine, namar ba kine ki dei kita ki nongpyllait im ïa ngi na ka jingïap khlam kaba shyrkhei. Lada ym don kine tharai, ym don briew tharai ha pyrthei, ngi la ïap lut tharai. Hello paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ïa uwei u khñiang. Une u jait khñiang em, u dei u, ka don ka jingïathuhkhana kaba une u khñiang u pyllait im ïa u briew na kata ka khlam, ka jingïap khlam kaba shyrkhei bha ki por mynshuwa hyndai. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, lada phi dei ba dang nyngkong ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban ai ka jingsubscribe, sa share, sa like ruh sha ki paralok ki jong phi, jong phi ki bym pat ju bna ïa kane ka jingïathuhkhana mo. Ka don ka jingïathuhkhana ki por hyndai, kam dei kaba nga shu shna hi, hynrei ka don ka jingïathuhkhana. Te ïa paralok, mynta ngin ïa sdang noh. Te paralok, u dei une keiñ uta u jait khñiang uba mynhyndai mo u pyllait ïa ka khlam, ka jingïap khlam kaba shyrkhei ïa ki khun bynriew. Te ïa une ngi shit khot u, ha kane ka ktien shnong jong ngi ngi shit khot u Ñiang Basir. Sa comment ma phi ruh ha ka ktien shnong jong phi, hato phi ju ïohi, sa comment phi ïa khot kyrteng kumno ïa une. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka jingïathuhkhana, ngan ïathuh shuwa ïa phi ba ïa une em ngi lah ban shem tang ha kine ki por sngem ka pyrthei kumne, por lyiur. Ngin ym lah ban shem baroh shi snem ïa une. Ngan ïathuh ïa phi ba ngi lah bha ban shem ha ki jaka kiba long sngem bad ha ki dieng kiba long rben snieh kumto. Bad khamtam ha utu u dieng Sohphan em, ba long rben snieh kumto, sa une u dieng, une u dei u dieng Sohrymtheiñ une. Ngi lah ruh ban shem ha ki jaka ba long krem kumto, kiba long dum. Um ju shong ruh une ha ki jaka kiba long shai, kiba long dei sngi keiñ. U shong bha ha ki jaka ba dum. Te une ruh, um ju pynmynsaw ei ïa ki briew, hynrei lada ngi pynthut em, u shet jung keiñ, da u jung em da dei na khmat ei ngi lah ban matlah ne ban mynsaw. Namar ka long sat bha kane da u jung, da dei na ki kti kiba long ei ei kumto em, da dei na ki met jong ngi kin sa long sat. Hynrei um ju pynmynsaw, um ju dait ei ruh une. Te mynta ngan ïathuhkhana ïa phi, tang ba ngin shu ïa tip mo katto katne. Nga ruh nga la ïoh jingtip na ki briew kiba la kham rangbah, kiba la kham tymmen, kiba la kham mynshuwa keiñ. Peit phi lah ban ïohi mynta lada nga pom ïa kane ka dieng kait em, tang shiphang em, ka la mih biang kitu ki, u la mih biang utu u dohnud ba na pdeng jong ka. Peit mynta ngan pyni ïa phi. Ngan pom ïa kane kaba rit kane ka kait. Peit na utu em, na une. Un sa mih sa shiphang. Peit paralok, dei na kane ka daw ba tang katto katne minit em ka la mih biang ka kait. Dei na kane ka daw ba ka ksuid ka sa kulmar, ka i, da ka peit ïa kane ka dak em, ka i kumba ka la slem ha ka dak pom ba ka pom u khun bynriew. Ta ka daw ka sa kylli na utu u Ñiang Basir. Te sa peit ïa ka video baroh full phin sa tip bad phin sa sngewthuh bha. Te ka don ha kata ka lynti ka don kata ka dieng kait. Bad kumba ngi tip baroh ba ïa ka kait lada ngi pom mynta, ngi pom shiteng keiñ ïa ka met jong ka dieng kait. Tang shiphang katto katne minit em, katto katne kynta ka la mih. Ka la mih biang keiñ utu u dieng kait keiñ napoh, na pdeng utu ei, u dohnud jong ka kait. Te kata ka khlam ka la kulmar khlieh keiñ kaba poi kata ka lad ka lynti kaba don artylli. Bad ha kata ka por une u Ñiang Basir u don ha kata ka rud lynti. Bad ka la kylli kata ka ksuid na kata ka khlam keiñ, ka la kylli na une u Ñiang Basir ïa ba ïa uta u khun briew u leit sha ka lad aïu, sha ka diang ne sha ka mon. Bad une u la phah ñiew ïa ki kjat jong u ha kata ka por. Bad u ong ïa kata ka khlam lada ka lah ban ñiew ïa ki kjat jong u, u lah ban ïathuh ïa kata ka lynti ba uta u khun bynriew u leit. Te kata ka ksuid ka la ñiew, kata ka khlam ka la ñiew, la ñiew ïa kita ki kjat jong ka. Hynrei kam lah, ha ka por ba ka la jan lah em, ka la jan lah ban ñiew ïa ki kjat jong u, u la pynkhih. Peit phi lah ban ïohi ruh mynta ba ngi ngin ym lah da lei lei ruh ban ñiew ïa ki kjat jong une. Peit hangto u pynkhih ki kjat. Phin sa kulmar ban ñiew, lada phi la jan poi ha ka last ba phin lah noh ban ñiew ruh em, u pynkhih ki kjat, peit hangto. Phi lah ban ïohi bha hangto. Te kata ka khlam ruh em, ka la kulmar khlieh hangta, ka la ñiew, la ñiew. Katno katno ruh ha kaba ym banse em, ka la thait bad ka la shu ïeh noh keiñ ha kata ka por. Bad u khun bynriew ha kata ka por u la lait im noh na kata ka jingïap khlam kaba shyrkhei. Te paralok ïa kine em ngim ju dei ban pynmynsaw namar ngi hap ban burom ïa kine namar ba kine ki dei kita ki nongpyllait im ïa ngi na ka jingïap khlam kaba shyrkhei. Lada ym don kine tharai, ym don briew tharai ha pyrthei, la ïap lut tharai. Te ngim ju dei ban pynmynsaw ïa kine, da ngi lap ha ei ei ruh ngim ju dei ban pynthut ïa ki. Te mynta nga ruh ngan pyllait noh ïa kine, ngan shu theh ne ha madan. Te kin sa phet lajong lajong. Phi lah ban ïohi utu u kiew ha ka dieng sohphan. Peit kitu ruh ba phet shatu, tu ruh phet shatu, tu ruh phet shatu. Kine em ki juh bha ki jaka ba long sngem. Kin ym juh re ha ki jaka kiba dei sngi ruh. Peit utu u kiew. Te paralok tang katne hi ka video ngan pynkut. Nga ngeit phi la ïasngewthuh, nga ruh ngam da nang than re ban ïathuh khana, hynrei nga shu pyrshang ban leh namar ba nga la ïoh jingtip katto katne na ki briew kiba la kham mynshuwa. Hynrei na lade nga don hi idea, nga tip hi ïa kata ka jingïathuh khana, hynrei ngam lah than re ban express mo, ban pynmih shibun ki kyntien. Te ngeit phin ym sngew ei ei lada nga bakla ruh, sngewbha wat nym ïathew ïa kita. Kitu ba la kham rangbah te nga ngeit ki la kham tip bha hi ïa kata. Te kitu kiba dei sha Riwa ruh em ki tip bha hi tharai. Namar ba u bun bha une ki don mei kiba ïathuh khana tharai. Hynrei tang katne hi, khublei shibun, wat nym thew ïa ki jingbakla. Take care, tata, bye bye.